Hadin sau pulai senem jong ka jingak lenti kum ka wei na giseng bahalang ia ka bala jutip kum ka seng Riboy Youth Federation lane RBYF ka badi ka wei na giseng ka baai ka jing sekri na ka banta ka jing baha jong ka imlang salang jong ki pajba ki basyong ki basa hapo ka them Riboy uba Rocky kala ubadi chairman jong kom sning town Dorbar ubalong ru ha ka juku por kum wei na ginong yalam jong ka te giseng bahalang ha ki por ki ba kam menswa menta ka kenti ulai sim ye ka banta kum mukon vanar na ka banta ban pen ki imbiang ye ka mensim nong yalam bat nang pen klan chuchu yak jinglong nong yalam ka seng RBOF ki ba menta habakran bat ki nonglum khobor henin ka singi ha om sning kila pentip ba kendon ka jinge kendu ka bakerpang jong ki nong yalam jong ka seng RBOF ki bala sim yak jinglong nong yalam ha ki por ki ba kam menswa bat kum churu ki nong yalam ka seng ha ki por ki ba menta ia ka bamenta ka seng ka khi ka sa bat ka pentelun ye ki kam hapo ka district hapo ka jinglong nong yalam jong uba people thank you kumu president bat ka seng shen kan sarakhe bat priang ye ka jingdap basan posnem jong ka lane ban yo ye ka jing pendon burom da ka jubilik siar uba field marshal mau pnyang bat uba RB Shadap habakiran hagila bathai ku bor kilong bahadin ke jinge syong berkat nak banta ki babun ki kam jong ki imlang salang Riboy district kila sungde bandon ke jinge kendu jong ki nong yalam ka seng RBOF haswa bakan kenjo ia ke jingdap san posnem ka balong nadu ki por ki bala seng ye ka bat ia gane ke jinge kendu labu ban penlong ha ka life way terik jong ubnail ber arhajar arpuar ha ka por khatwe beje men step bat ka jaka kan long ha omsting auditorium hall langba jong kane ka khubor ki nong yalam ki long ru bala khot ngobha ya baro ki nong yalam barim jong ka seng RBOF bat kum juru ki nong yalam jong ka seng ki ba menta ban ye poi sya kate ki jinge kendu lang ngani ba sama yang ex president jong ka Riboy Youth Federation Central Body ngai ku boleh ini berkat kami founders secretary ini iba Ardi Sedap berkat juru ya vice president barim jumi iba Rocky kala belum chairman jong dari tahun berapa hari apa muslim mentah ka kidekat barim jong ka Riboy Youth Federation kila don ka jimut ka wei da ka ban khot ya baro ki khot barim jong ka Riboy Youth Federation RBF banewan sha ka jela jong ki khot barim kata ka ban long ha ka lai ku tarik jong ubunai march ha ka por kat wei beji hang ni ha po muslim auditorium hall muslim ha ka por kat wei beji mista kajing kerpat kalong nila pasang lagi bor kiba baik ki jomi nak betapan pa ya ka bor sai we poi we kan barim jong kali Riboy Federation banya poi lomba ke WhatsApp lomba ke group lomba ke SMS bat kui gila pathai ku bor lomba ke city andre yo let's say dan bayo ekini ki ke jing pentip ni kerpane epi subhawat dom shimye kani re lomba kani ga lat pathai ku bor fi subha balwan bet ha ka tarik ke bala kedau kata dia la session pat kata dia live tarik jom mulai march arhajar afuar ha muslim auditorium hall ha ka por khatwe beje men step bat kan don ru ka aja beli jumut ki babon ba bat hakaju ke por hadin ba meeting kalawai baro nin lek ban saki ha ka ban lek ban sna mo ban the simen ha pa jong ka office jong ka Riboy Youth Federation ka bamenta hang te po hadin ba ka jelang kalawai te kumta na kalian jong kidekat barim jong ka Riboy Youth Federation RBOF ni kerfat ini kene kalau ke jingken tu ber ke jingker pa ba phunpoi khnang sha kene ke jelang kabala khot sobha pi ba sobha ban poi biang po baru bangin la ban penwai kene ke jelang ha por ka babyang ba pendabru aka ju por na banta ban the sarki ya upaya jong ka office de kam jong ka Riboy Youth Federation ka babenta apa ke jalan jong presiden babenta ba people thank you
uba la custom nang benta ban penyo ya kene ka office jong kaseng ka jongi kaseng RBF ka jongi ni kaseng Riverview Federation hadu benta kala poi South Pole Island ka jel ti jong ka ni South Pole Island long nimla ban tip nimla ban ya kendu nimla ban ong bagi thu yakin di dekat barim jong ka Riverview Federation de na ta kadao long ka jingkot jugi ya kaneka ka good get together la ka jelang la ka meeting saka haka de tarik ke balabu kalau na kadao ba ni itu iwe berwarna ya ka jinga jan jong ki prado khat barim jong ka Riverview Federation kata ka de jingtu nga nagaliang jonga simet nga penpau ke jung sungu ke bakrau ia kini noelam ke bapoy ken mau banlum benlang ia kini jing yalang lan ke kendu get together jong ki ex member jong RBWF ngade uba RB sedap founder secretary jong kene ka RBWF ka Riverview Federation house mem si hajar kentai sepat kendai how to snem ngadang dantang hakirta kiba dang samlaba but nga sngongu sikadai ya kini kiba lapteng ya kene sem nadu pengisem nadu yo pendai hadu muta kadang im bandi tang kadang im kelatre kikam kiba syirkai kiba kikamba kiba krau na kadang kajing bahaji miat jong kadong ni bat kamtam hagaro kipa kumbangile yo menta naga jeng menaba kan saya ingin sayo sa office jong ka RBWF ang teh Saidan numpo kamde besuk beliau ya ke jaka hanumpo kamde besuk bantai ya ke office lom da dei ba kini ki nom tre ki don kane kam simbanya Krishan yang kam tam yo presiden meminta ba people thank you ubala driver ba penlong yang ni cuma kebala penlong sisa ka puram ka putrau yang ikut ki dekat jong ka RBWF kisnam di Manocua ngamla roban klet yang ki founder member nadu I Dr. Didi Lapang haying jong I ni form yang ni RBWF bat kunjuru ya Pastor SWM ibadan mentah hari jong kemen bat kiwe ki dekat ki mengamla cuban jer sibun ndeng ngala persian ban list ngala ai sub office bat hadu mentah ngasno ban ai burong ya kini ki noelam ki balala penlong ya ka kuni pi kane ka RBWF kadai ka khun jong kari bhoidorbar hakapor ka bangidang klain bahaga ari bhoidorbar nilalai pendawa nau chief minister hagatu por ya iba bibilungdo chief minister jong tukar Meghalaya habangilai chau kum ki samla jong kari bhoidorbar uong yang i balai pim jer kerteng no da ka Riverview Youth Federation hak ta kapor yang ka Riverview Dorbar Youth Wing tenre ude u chief minister barim u bala khlat no bamdua u bampa adon blai mulai jumut baya kene ka kerteng Youth Wing penkelano balai pim ai Riverview Youth Federation ya kata ke aju murjung mila lum ya ka komiti bat mila jer ya ka hayi jong I Dr. Lapang hak tu por bat hadu mentara sa kene ka kerteng jong ka bat ngalong badan bo badang im hadu kene por ma hadu mentara ko malaong dagi konbinar ba kane ka steng ladap South Pole Island stang news nem kan sa kenjo ya ka Golden Jubilee ladang ngadan bo ngala badang donru rungkat hak jirake ya ka Golden Jubilee ya ka manginla benle kamba ban pen itu itau ya kini ki nongelam ki barim bat kumju ngimde ban klet ya kini nongelam ki pemerintah bakit khot ki pemerintah ki bala treasure ham na ka benta ka bha kamiat jong ka dori boy ha ka de ka por ngagentu ya kitu ki paralok baro ki badang im ki bangamla su ban tip hangno pisa ki phone number jong pingam tip ki founder member jong ka RBWF lada ki bangamla su ban jer kerteng ya piru lada ka long ka bala sumha banwan ha ka te ka life way trek kumba ki konbinar ki lapun bana hane hapo muslim auditorium hall bangini gendu ulang bangini asyam lang kan long ka jing itnat sibun ban yoi ya ki founder member
bat ki ex member jong ka RBYF bat ki ni member ki bamenta kan long sisa ka bo kan long sisa ka jingsengai ya ka dongri boy jongi ba don kam ya ka kum ki ne ki no yalam ku besbo